Haga jinga kai Indian Super League happening ka Odisha Persia ka FC Goa haba pai sha ka jinga kai ka FC Goa kala khor ka nam job hadin magalala ban Liem ka Odisha da saula ar bad haga ka jinga kai Fernandes lo ban tap ar gol na ka ka FC Goa. Agoi par kecing kai hapeng ke Jamshedpur Persia ke Bengaluru haga kecing kai ke Jamshedpur kala khor ke nam job hadin bagalala ban Liem sadet ya ke Bengaluru da ar la kawai bari ka gol penjob jong ke Jamshedpur le ban tap ha ke minit ke kendai peu haga kecing kai Arabian Gulf Cup final hapeng ke Oman Persia ke Bahrain haba pai sha kecing kai final ke Bahrain kala khor ke nam job hadin bagalala ban Liem sadet ya ke Oman da ar la kawai bari ka gol penjob jong ke Bahrain le ban tap lengba ka ungol juga Oman ban lengba ka naging job ka Bahrain ka layo ban ra ika nam ladu juga Arabian Gulf Cup haga sin ka baar haga jinga kai Serie A preng ka Fiorentina Persia ika Napoli haga naging jinga kai ka Napoli ka lakhur ka nam job hadin bagalala ban Liem suk ika Fiorentina hadu laila not ban lengba ka naging job ka Napoli ka lakiu ka kerdan ka banengkong haga mi ikhen point haga jinga kai Liga Portugal hapeng ka Kynhun Di Maria ka Benfica Persia ka Braga haga naging jinga kai ka Braga ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Benfica da ar la kawai haga jinga kai Premier League hapeng ka Southampton Persia ka Brentford haba pai sha ka jinga kai ka Brentford ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem suk ka Southampton hadu san lanot haga jinga kai hapeng ka Bournemouth Persia ka Everton haga naging jinga kai ka Bournemouth kala khor ka nam job adin magalala ban Liem ka Everton da shigol lanot bari haga naging shigol jong ka Bournemouth le ban tap Lengbo Brooks haga minit ko nyau pheu nyau haga jinga kai hapeng ka Aston Villa Persia ka Leicester City haba pai sha naging jinga kai ka Aston Villa kala khor ka nam job hadin magalala ban Liem ka Leicester City da ar la kawai haga jinga kai hapeng ka Crystal Palace Persia ka Chelsea haga naging jinga kai baro artli Kynhun ki Iakhait da marshi gol ya ga shigol jong Chelsea le ban tap Lengbo Palmer haga minit kap khat ar bad ya ga shigol jong Crystal Palace le ban tap Lengbo Mateta haga minit kap pra peu ar haga jinga kai hapeng ka Tottenham Persia ka Newcastle haga naging jinga kai ka Newcastle kala khor ka nam job hadin bagalala ban Liem ka Tottenham da ar la kawai haga jinga kai hapeng ka Arsenal Persia ka Brighton haga naging jinga kai baro artli ki Kynhun ki Iakhait da marshi gol ya ga shigol jong Arsenal le ban tap haga minit ka khan riu Lengbo Waneri bar ya ga shigol jong Brighton le ban tap haga minit ka ban riu phewei Lengbo Pedro haga wei par ka jinga kai Premier League hapeng ka Manchester City Persia ka West Ham haba pai sha ka jinga kai ka Manchester City ka lakhor ka nam job hadin bagalala ban Liem suk ka West Ham hadu saula ka wei bari ini saw gol jong Manchester City layo ban tap nengkong lengba ka ungol haga minit ka ba shipeu ya ga gol ka ba ar bat ka ba lai layo ban tap lengba Haaland kata haga minit ka ba saw peu ar bat san peu san bari ga gol ka ba saw layo ban tap lengba Foden haga minit ka ba san peu pra habangi pai pat sha ka mi ya khen point ka Liverpool ka dang bat ya ka kerdan ka nengkong ka Arsenal ka bat ya ka kerdan ka ba ar ka Nottingham Forest ka bat ya ka kerdan ka ba lai ka Chelsea ka bat ya ka kerdan ka ba saw ka Newcastle ka bat ya ka kerdan ka ba Sun bat ka Manchester City ka bat ya kerdan ka ban riu